ka khubor ka jong trai ha ka ni ka por ka ba menta ka dai na ka ktin ka jong trai ba jisu ukran yanga ukran yapi ukran yangi lang ba ka ktin ka jong tongin ya snap bat tongin ya shachkor kumno ukunrat jongi kumno utrai jongi kumno ublei jongi ukran yangi ha kita ki khon ki ba e ki jong o ha kita ki khon ki ba sospa ki jong o ha kita ki khon ki ba tha mensim ki jong o ha kita ki ba shashkor ki ba snap ya o wong kumno ya ngai pi tongin ya pule naga gospel jong Lukas chi peolonong the khot ka ba ar phon yaw ki kintin ki jong Blei ki ong kumne uteu li thu ba ul ong men e yo Trai ubo Blei jong me de ka do no jong me baro bat de ka men sim jong me baro bat de ka bor jong me baro bat de ka jingmot jong me baro bat yo paramarjan kumba ya lade kini ki kintin ke ba mi no Trai bat open snyau bat ukran yang IP ya ka bang yo snyau dala ka jong ki skor bat ya ka bang la puliro dala jong utli ya ka bang yo iru dala ka jong ka kamat ujisu kwa yang IP ong ba kumne yangi bangin i yo Trai ubo Blei junga jong pi bangin i yo ujisu ude Blei jonga Blei jong pi ujisu ude Trai jong i yo jisu da kata ka donot ke jong pi da kata ka donot ke jong da kata ka donot ke ba syapo ngin klei ngin i yo jisu kata ong jisu yang ai pi ong Trai ubo Blei jonga jong pi men i yo Trai ubo Blei jong me da ka donut jong me baro da kata ka tenrai ke ba syapo ka donut ka jonga ka jong pi ka bangin tha kata ka jing e yo Blei ka jing e yo Blei bat da ka men sim jong da ka men sim ka bangin ring da ka men sim ka bangin tan kena ke bengi ring mesim ke bengi tan mesim kena ke mesim da kan ne mut ba kata ka jing ke ba ai lut ke jing ke ba tha lut shau Blei da ka mesim jonga jong pi ngin e yo Blei u Blei ong ngir kum jo rengkat da kata ka bor jonga ka jong pi da kata ka bor jong ngin sai kita ki bor jange ngin sai kita ka bor jange bangin lut yo Blei lut yo Blei da kita ki bor jange baro ngin sai lut bangin lut yo Blei u Blei ong ngi bat da ke jing mot bat da ke jing perkat mut kata ka jing mot ke jing perkat ke bangin pelek ke ban perkat ke syak bangin pelek syak kata ke ban i yo Blei ban i yo Blei namar ngi slotu hangi ke bangai ke ba koridor yangi tang u Blei ke ba koridor ke ba kongsan yang ya pi ke di tang u jisu tang u Blei om dan shoot the wepat ke ba kam koridor om dan shoot the wepat ke ba koridor ke ba kat ke jing koridor ke jong Trai jungi ba ulang u Jisu Christ haleluya u Jisu ulang u ba koridor haduk kata-kata para banget be u Jisu ong yang ai pi la de pi i yu de ka do not jong pi da kata ka mensim ke jong pi da kata ka bor ke jong pi da ka jing perkat ke jong pi la de pi i yo Blei u Blei ong yang ai pi namaru chem sio ba u ong yang i alewan bot na din jong a unu kano ke bamon bat unu bamon ban wan na din jong a ai bo un len ya la kumno ngakhtien ke jong Blei ya ka pinlap na ka gospel jong Marcos pralanong dekhat ka balai peu sao
Boong kum ni. Te haba ula khot haung. Yau paj ba lambat ikisnran jengong. Ula ong haki. Jar ubamon. Banwan. Bud nadin jonga. Ai ba un len yaladi. Bat un ba yala gading pna. Bat un bud yanga. Ngan shim di kentin bo jisu ong ba. Jar ubamon. Banwan nadin jonga. Ai ba un len yaladi. Un shim ika ding pna. Ba un ba. Bat kawai kalong singaw tenat singaw hun ba. Ai ba un len yaladi. Shisha lada pi yo jisu. Lada pi yo belai. Da kata donut jong pi. Pi la ban len yaladi. Ki briu ki ba yo belai. Ki kendu yaladi. Ki briu ki ba yo belai. Ki len yaladi. Ki briu ki ba yo belai. Ki ba ye ka ding pna ka jong trai. Jisu ong ba. Uno. Gano. Uno. Ubamon banwan na din jonga. Pim singaw bang banwan na din jong Jisu. Kiba yo belai. Ki singaw bang. Ki singaw tiang banwan na din jong Jisu. Jisu ong. Ale na din jonga. Ale but na din jonga. Hallelujah. Jisu kot ya. Jisu kot ya fi. Ale wan but na din jonga. Gan penlong ya fi te. Kita ki nong tong breo. Baru ongi bangin len ya la de. Kamut bang kiba yo belai. Ke bangin don kata ke mensim bangin don kata ke jingmot. Bangin don kata ke donut. Bangin don kata ke jingem. Ke bakot jingmot. Ban bot yo Jisu. Ngau lagu jingmot. Ban bot yo Jisu. Lada ki wai kim Trai. Marwai ngin bot yo Jisu. Ngin om pai dia. Jisu ong ingai pi. Lada ngi long ki nong bot ki joko. Lada pi long kita. Kiba yo. Yang ye pi. Bat ken mau kene ka wai. Kata ka jingam. Kau pen singaw bahayu belai. Ka ketien ka jong belai. Ka keren ngina kitab jing ruai sam jong David. Kendai penyau dekat ke bacipeu ko ang. Pi ke ba yo Trai. To shun ye ke basneo. Uri khop iki mensim ki riu khoi ki joko. What shap de. Ki ba yo belai. Ki ba but yo belai. Ki ba shekre yo Trai. Shun ye ke basneo. Ya lek persyak ye ke basneo. Jesus ngubah. Yang ya pi. La dengi don shisha ka donut ke ba yo. La dengi don ke mensim ke ba yo. La dengi se je ki bor ki jingmut jengi ke ban yo belai. Dau telik jengin ong Trai. Nga ya me. Kumno ong yo Petrus na gospel jeng Yohanes arpwe dekat ke bakat san. Ko Simon ku no Jona. Me kam ma me ya nga. Ban ye kini ki Jisu ong. Me kam ni ma me ya nga. Kemudian bau Jisu tip kayaknya ka dok no jong Petrus. Petrus yo belai. Itu ke jingmut jong Petrus. Tip lut na no syadang. Hau belai ngimla ban burik kano. Baru utip lut. Te balai bo belai kelio Petrus. Kaba mut ba. U belai usngau ba. Bat u cem sngau ba. Ya ka ai ka badon ka dok no jengi. Ka bangin klei yo belai. Ya ka ai ka badon ka dok no jengi. Baka sentur jengi rongin plau belai. Syubuk pi menta pi yo boleh dekat dok not jong pi. Pi yo boleh dekat mensim. Dekat bor, dekat jingmot, dekat jong pi. Pi yo boleh. Hau Trai. U Blei. U singaw ba. Dau telik jong pi pin ong. Trai. Ngai ya me. Trai. Ngai ya me. Hau Jisu be. Ngai ya me. Ngai ya me. U Jisu ong ngai pi. Lada me ya nga. Lada pi ya nga. U ai kam yang ni. U ai kam ye fi la de pi yo. Psa ke lang berat ke jonga. Psa ye kita ki khon ke jong pi ko ki long kpa. Psa ye ka long yin ka long sam ka jong pi. Psa ye ki mensim ke bakor do. Psa ke lang berat ke jonga. Ong u Trai. Ong u Blei jonga jong pi. Ko kin men ki para. U Blei sngo ba la ding yo. La de pi yo Trai. U Blei chem sngo ba ka jing jong pi. U Blei ker kui fi. Un ker kui ngai pi. Jong ka ni ka por.
ka khubor ka bangya sngau lang ba ka ktien ka chingo na ka banta ka boram chung blai amen